Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher ba pher na kane ka channel. Khublei shibun. Hello ki paralok baroh. Hato phi la ïoh ne em kum kane ka message kaba wan ha ki phone ki jong nga ki jong phi lada ngi switch off lada ngi switch off ruh kane ka message ka wan beit, kane ka message ka wan napoh ka government, napoh ka government jong ka sorkar India. Te bad kumta paralok kane ka message kan wan beit ha u 2 tarik u bnai May. Te hato na pdeng jong phi la don ne em kiba wan kum kane ka message? Hooid ïa nga te nga la ïoh hi ïa kane ka message. Bad nga la wan nga la ïoh ïa kane ka message te nga kwah ban pyntip sha phi ba kane ka message kam don hi, kam don hi ka jingthut ne ka jingma ka jingjia ba long kumne kumtai ruh, kumne kumtai ruh. Te wat ym sheptieng, wat ym ei namar ka sorkar India ka test ïa ngi ki briew hapoh ka ri ïa kane ka message te khnang ba lada don kano kano ka jingjia ha ka ri ka jong ngi te phi lah hi ban mih shabar ne ban mih shabar shuwa ban wan kum kino kino ki jingjia ha pyrthei kum ki thma ne kum ki cyclone, kum ka eriong, kum ka jumai. Te la pyntip lypa ka sorkar te kane ka message ka wan hapoh u 2 tarik u bnai May. Te nga te nga la ïoh ïa kane ka message te nga kwah ban pyntip sha phi ïoh lehse don kiba ym pat ïoh ïa kane ka message, don kiba la ïoh ruh. Te sa pynpaw da ka jingcomment hapoh ka comment section. Te bad nga kwah ban ong ban ïathuh ïa phi ruh te wat ym sheptieng, wat ym ei namar kane ka message ka wan napoh government, napoh sorkar India ka ri ka jong ngi hi. Baroh kawei uwei pa uwei u briew u ïoh hi ïa kane ka message. Baroh ym dei tang ma nga ne tang mano mano shuh ba peit ïa kane ka video. Te bad nga kyrpad ïa phi ruh lada phi ïohi ïa kane ka video, ïohi ïa kane ka video, lada phi peit ïa kane ka video, ïa kane ka video sa share ha ki paralok ki jong phi ruh, sa pyntip ïa ki paralok jong phi ruh, sa kylli paralok jong phi ruh hato ki la ïoh ne em ïa kane ka message. Nga te hooid nga ïathuh ïa phi, nga te nga la ïoh. Te bad sa peit ma phi ïa kine ki dak pule hangne ki batai kumno, ngam donkam shuh ban ong ban batai. Te sa peit ma phi ba nga la screenshot ïa kane ka phone jong nga ïa kine ki message baroh kiba wan na ka government. Namar kan wan beit ha u 2 tarik lah ban tam ne lah ban kham tam sha khmat u 2 ha u wan message ïa kane ka message ïoh lah ban wan katkum ka jingbuh ka sorkar. Te lah ban tam hi, lah ban tam sha khmat ne ïa ki tarik kiba la buh ka sorkar. Te wat ym sheptieng, wat ym pyrkhat sniew ei ei ruh. Te nga la wan, nga la ïoh kum kane ka message, lada ngam pat ïoh ruh tang pat nang hi ruh ban batai. Te bad sa share lang ha ki paralok jong phi ruh ïa kito ki bym pat ïoh, sa kylli sa pyni.